To ha kane ka sngi pat ngi don ban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la ai kyrteng hangne ki synran ne ki bangeit. Bad ha kane ka sngi nga don ïa kaban hikai pat ïa phi ïa kane kawei pat ka jinghikai. Kata ka dei ngan pyni ïa ka jinglong kaba u synran u dei ban don ha ka jingim ka jong u. Nga la pyni ïa phi ba ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng jong u synran, ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng jong kiba shu long ki bangeit malu mala. Te ngin ïa peit mynta ka sngi ïa ka jinglong ba u synran u dei ban don. Kata ka dei kaba nga da kwah ba phin ïohi lehse don hapdeng jong phi ha kane ka por katba nga dang kren. Phi sngap ïa nga bad phi kwah ban tip shaphang ka jinglong kaba don ha u synran. Ngin ïa peit na ka Baibl kiei ki jinglong kiba u synran u don. Ki don shibun bah ki jinglong kiba u synran u dei ban don ha ka jinglong synran jong u. Lym kumta, yn ym khot ïa u synran. Kaba nyngkong eh ka jinglong synran kaba nga lah ban ong ka dei kaba nyngkong tam na ki jinglong baroh. Kata ka dei ba u synran u dei ban don ka jingshitrhem ïa la u jong u Kynrad. Kane ka dei kaba nga kwah ba ngan da pyni ïa phi kham bniah ha kane ka por. Namar u synran hi lada um don ka jingshitrhem ïa la u jong u Kynrad uba la ïap, uba la shah, uba la kit ïa ka pop, uba la bah lut ïa ka jingpang, ïa ka jingkhuslai, uba la aiti la ka jingim na ka bynta ka jingim jong u. Bad lada u synran um sngewthuh ïa kata, un ym don ka jingsngew shitrhem kaba shisha na ka bynta u Kynrad. Hynrei lada u synran u dei uba la shem kumba nga la dep ong ha ki jinghikai kiba mynshuwa, lada u la mad bad u la shem ïa u Trai ha ka jingim, ka jinglong kaba don ha uwei pa uwei u synran ka dei u don ka jingshitrhem kaba shisha ïa la u jong u Kynrad. Kane ka ktien ngan shu kren ha kane ka por. Namar lada nga ai dkhot Baibl ka bun palat, hynrei ngan shu pyni ïa phi katto katne. Phi i lada phi pule ïa u Jisu Khrist, ngan shu pyni khyndiat. Lada phi pule ïa ka jingim ka jong u Jisu Khrist, phi lap ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2, ba u Jisu u leit rung hapoh jong katu ka temple ha Jerusalem. Bad ynda u poi hapoh ka temple u ïohi pynban ïa kiba ïadie, ïa ki masi, ïa ki langbrot, ïa ki paro, ïa ki nongïapeiñ sbai ba ki shong. Mo, lada phi pule lynnong kaba 2 Ïoannis ka dkhot kaba 13 ter ter. Bad haba u thaw ïa ka jingsympat na ki kynja jingteh, u beh noh shabar ïa ki baroh na ka temple, bad langbrot bad masi. Bad u theh pynshait noh ïa u sbai ki nongïapeiñ. Bad u pynkyllon ïa ki miej jong ki. Bad u ong ïa kita kiba ïadie ïa ki paro, shim noh ïa kine kiei kiei nangne, wat pynlong ïing khaïi ïa ka ïing u Kpa jong nga. Nga kwah phin bat ïa kane ka ktien ba ong kumne. Te ki synran jong u ki la ïakynmaw ba don kaba la thoh, ka jingsngew shitrhem ïa ka ïing jong me ka bam duh ïa nga. Balei nga pule ïa kane? Phi ïohi ba ynda haba ki synran ki bud ïa u Jisu Khrist, ki ïohi ba u Jisu u don ka jingshitrhem na ka bynta ka ïing jong u Trai. Um don jingsheptieng ha ka jingim jong u haba u ïohi ba ki briew ki pynbakla ïa ka jingshakri Blei. Bad u theh lut ïa kitu ki miej, u pynkyllon ïa kitu ki miej, u theh lut ïa kitu ki pisa, u beh ïa kitu kiba ïapeiñ sbai, u thaw da u jingteh, u sympat ïa kitu ki briew ha katu ka por. Ka mut u Jisu u pyndonkam ïa ka iktiar kaba kim pat ju ïohi. Bad phi ïohi hangne ynda u leh ïa kane, nga ïohi ba ym shym don uwei ruh ba nud ban pyneh ïa kane. Nga nud ban ong ki synran haba ki peit ïa kane ki ïohi bad ki kynmaw ïa ka jingthoh kaba ong, ka jingsngew shitrhem ïa ka ïing jong me ka bam duh ïa nga. Phi i balei nga pule ïa kane? Kine ki synran ki bud ïa une u Kynrad jong ki uba long U Trai, U Jisu Khrist. uba ka jingshitrhem jong u na ka bynta U Blei ka khraw haduh katta. Phi i, lada ngi bud ïa U Jisu, ngi dei ban ïohi na kane ka liang ba U Jisu u dei uba don ka jingshitrhem ïa ka jingshakri Blei, ïa ka ïing jong U Blei, u don ka jingshitrhem ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi, u synran u dei uba ïohi ïa u kynrad jong u ba u don ka jingshitrhem. Bad ba kane ka jingshitrhem ka dei ban ïoh jaka ha uwei pa uwei u synran. Ngi ïohi ha kine ki sngi ïa kane ka jingshakri. Teng teng kane ka i kumba lada nga kren ka long kumba nga kren eh. Hynrei ngan kren beit ïa kane. Ba ka jingshakri Blei kam dei ka kam burom, ka kam lehniam. Ka jingshakri Blei kam dei kaba phi pynsngewbha ïano ïano. Ka jingshakri Blei ka dei kaba phi pynpaw ïa ka jingshitrhem kaba phi don na ka bynta U Trai. Ka jingshitrhem, lada nga shu kren khyndiat ha kane ka por, ka jingshitrhem ka dei kaba ïapher na ka jingshongshit. Ngam kren ïa kiba shit niam. Ïa ki briew ba shit ïa ka niam, ïa ka balang, ïa ki pastor la jong. Ki don ki briew kiba shitrhem ïa kiei kiei, kiba khlem shitrhem bha na ka bynta U Trai. Ki khlem shitrhem na ka bynta U Jisu Khrist. Ki khlem shitrhem na ka bynta ka ktien jong U Blei. U synran um dei uba shitrhem ïa kaei kaei. U synran u dei uba shitrhem ïa U Trai, bad uba ka jingshitrhem kaba don ha U Jisu ka rung ha ki synran. U synran uba shisha, lada phin peit na ka Baibl, tang ngin ïa pule khyndiat ïa ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei. Ngan sa pyni ïa phi khyndiat ïa kine ki nuksa kiban ïarap ïa phi ba phin sngewthuh haduh katno ïa ki briew jong U Blei kiba la shem shisha, ba ki don ka jingshitrhem kaba phim lah ban mutdur. Pule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 17, na ka dkhot kaba 16. Ka Baibl ka ong, te katba u Paul u la khmih lynti ïa ki ha Athen, la pynkhih buk ïa ka mynsiem jong u hapoh jong u, haba u khmih ïa kata ka nongbah ba ka dap da ki blei thaw. Kumta u la pyni nia ha ka synagog bad ki Jiw, bad ha kita kiba riewblei ruh, bad ha ka jaka ïew ha la ka sngi ruh, bad ha kita kiba ïakynduh bad u. Phi, ka jinglong kaba don ha u synran. U Apostol Paul u dei u synran uba shisha jong u Jisu Khrist. U poi ha Athen, ha ka nongbah jong ka ri Greece. Une u briew u ïeng ha ka jaka kaba ka dei ka tourism center kaba heh bha. Kaba nga lah ban ong ka sightseeing hangne ka dei kaba long, lah ban ong noh kaba la pynïap bieit ïa ki tourist ha ka pyrthei. Bad u Paul u poi ha ka jaka kaba long ka tourist spot, ka tourism center. Nga tharai ka jingtei ki ryngkat bad kito ki dur blei thaw kiba bun, bad ki briew na kylleng ka pyrthei ki shait wan peit. Hynrei phi ïohi ka jingïapher ka jong u Apostol Paul bad ki briew, namar u Apostol Paul u dei u synran jong u Trai. Ynda u ïohi ïa ka shnong, um ïohi jingitynnad. Um ïohi ïa kaba kiwei pat ki ïohi. U ïohi ïa ka blei thaw ba ka dap ïa ka nongbah baroh kawei. U leh kumno? Ka Baibl ka ong, u la kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, kaei kane kaba pynlong ïa u ba haba u poi ka jaka kaba kiwei lehse ki la shoh bieit, ki la ïap bieit ïa ka jaka, hynrei ïa u ka khlem don jingktah ei ei ruh em. Namar ki don ka jingshitrhem, u don ka jingshitrhem na ka bynta u Trai. Nga kren ïa kane na ka bynta jong phi kiba sngap. Ai U Blei un pynshai ïa phi ba lada phi dei ki synran kiba shisha ki jong u Jisu Khrist, nga kyrpad ba phin don ka jingshitrhem kaba shisha ïa la u jong u Kynrad. Nga shait sngewtynnat ïa ki kyntien ki jong u John Wesley. Nga la ju kren ïa kine ki kyntien namar ka dei kaba shon ïa ka dohnud jong nga. U John Wesley u ong, "A disciple can be forgiven if he committed sins, but he cannot be forgiven if he doesn't have the zeal for the master." Phi i, ïa u synran lah ban map lada u kum leh ïa ka pop. U Blei u map. Hynrei Un ym lah ban map ïa u synran lada um don ka jingshitrhem ïa la u jong u Kynrad. Kata ka dei ka ktien kaba mih na uwei u briew uba khraw ha ka pyrthei, u John Wesley, uba la pynkylla ïa ka England, u briew uba la pynkylla da ka jingshitrhem jong u ïa ka rukom kren, ïa ka rukom ïalap ïa ka gospel. Lada phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngan shu ong noh, lada u synran hi um don ïa ka jingshitrhem, kumba ong u John Wesley, i kumba kam don ei ei kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Kaba sngewsih mynta ka dei ba ngi mih shibun kiba ngeit, kiba khlem dei ki synran, kiba shitrhem pynban ïa kaei kaei kaba kynja pyrthei, kaba kynja doh. Nga kren na kane ka voice message. Ngam kwah ba ngan ïohi ïa kiba ngeit, ïa kiba ong ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist, ngi la long Khristan, ngi la shem ïa u Kynrad, ïa u Trai. Ba phi dang ïa shongshit ha kane ka election, ba dang ïa mareh surok, ba dang ïa shad kulmar, dang ïa beiñ iwei ïa iwei, dang ïa kren kynnoh kynta ïano ïano. Ka kam dei ngi ban shitrhem ïano ïano. Ngam pyrshah ba phi leit ban vote ïano ïano. Ka dei kaba donkam ba ngin leit vote. Hynrei kam da donkam ba ngin leit ïa shad surok ba ngin leit vote ïano ïano. Ngin long rangbah, ngin shai, namar ngim don da kawei pat. Uba ïap na ka bynta jong ngi dei tang U Trai, bad ngi shitrhem tang na ka bynta jong u. Uba la shah na ka bynta jong ngi, uban ïeng bad ngi hapdeng jong ka jingeh, bad uba lah ban ïalam ïa ngi shaduh kaba bymjukut. Te ngin ym shitrhem na ka bynta ki briew, te ngin shitrhem na ka bynta U Trai. Ngi don kiba shitrhem palat na ka bynta kine ki kam sngewbha. Dang ine i sngi ngi ïohi, don uwei u nongrwai u wan na Polo, haduh ka kali 12 baje mynmiet ka dang block ha Police Bazar. Ngam tip ha kano ka rukom ba ki briew ngi shitrhem ïa kaei ha ka jingim. Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ki briew kiba don ka jingshitrhem. Phi peit ïa u Apostol Paul, phi peit ïa u Silas, phi peit ïa ki briew kiba shisha. Phi pule na ka Kam Apostol na kaba 18, na ka dkhot ba 5 ka ong, mynba u Silas bad u Timothi ki la wan hiar na Makedonia, la pynshitrhem ïa u Paul da kata ka ktien, u da phla ha kita ki Jiw ba u Jisu u long u Khrist. Phi, ka jingshitrhem ka dei kaba mih namar ba ki la ïeit ïa la u jong u Kynrad. Nga kyrpad ba kane ka ktien kan ym duh noh na ka jingim jong ngi kiba shakri ïa U Blei. Ka jingshitrhem phi ka beh lut ïa ki daw, ïa ki jingïohi jingbakla baroh. Ka beh lut. Ka jingshitrhem kam imat ïano ïano, ka peit beit tang sha u Kynrad. Lada ngan shu kren beit hangne ïa ka jingshitrhem, ka jingshitrhem ka beh ïa ka jingsheptieng. Namar ka jingshitrhem ka kha na ka jingïeit. Ba ka jingïeit ka beh ïa ka jingsheptieng. Lada phi dang sheptieng ïa ki briew, phi dang sheptieng ïano ïano ha ka jingïaid lynti, ka mut ka dang don ka jingartatien ba ngi dei ki synran ne ngi dei tang ki bangeit. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, u synran u don ïa ka jinglong kaba nga shong kham snem ba u synran u don ka jingshitrhem. Ïa kata te nga da kwah ba ngan ïohi. Tang ngin ym da pyrkhat ki briew ki ong kumno. Phin ithuh ïa u synran na ka jinglong mynsiem. Phin ithuh ïa u briew ba shakri Blei, phin ïohi na ka rukom shakri Blei. Phin ithuh ïa u briew ba don ka jingïeit shisha ïa la u jong u Kynrad dei na ka jingshitrhem kaba mih na ka dohnud. Um tip ïa kaei kaei, um wad burom. Um wad nam, wad burom, um wad ïoh long. U don ka jingshitrhem na ka bynta u Kynrad. Un leh ïa kiei kiei ban kñia wat ïa ki jingdonkam la jong. Ban ïeit wat ïa ki kam ki jam. Ban ïeit ïa ka ïing jong U Trai. Ban ïeit ïa ka ban shakri. Kata ka jingshitrhem kam dei ban duh na ka jingim jong u briew ba shakri ïa U Blei. Synran u dei ba don ka jingshitrhem. To ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Sa kawei dei ka jinglong ka jong u synran, ngan kren lyngkot ïa kane. U synran u dei ban don ka jingngeit. U synran u dei uba bud ïa u Kynrad bad u bym don ei ei shuh ha lade, uba ngeit lut kat kaba u Kynrad u ong. Uta u dei u synran. Lada phi peit nuksa na ka Bible, lada phin pule ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 17, lada phi pule naduh u dkhot kaba 24 teng teng, ngan ym da pule. Phin ïohi ïa katu ka jingjia ba ynda u poi ha Kapernaum, kiba ïakhrong ïa ka shiteng shekel ki la ïa wan ha u Petros bad ki la ïa kylli, u nonghikai jong phi um ju siew ïa ka shiteng shekel? U la ong, hooid. Te ynda u la leit hapoh ïing, u Jisu u kren shuwa ïa u, u da ong, me mut kumno ko Simon, na kino ba ki syiem ka pyrthei ki ju shim khrong lane khajna, lane ki khun hi, ne na la ki khun hi ne na ki nongwei? U Petros u ong, na ki nongwei. U Jisu u ong, naba kumta ki khun ki lait, hynrei ïoh ba ngan ïa pynthut ïa ki, to khie leit sha ka duriaw bret ïa u khwai, shim ïa kata ka dohkha kaba la ngat nyngkong, bad haba me la pynang la ka shyntur jong ka, men shem 1 shekel, shim ïa kata, ai ruh ïa ki, ha ki na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong me. Phi, nga pule ïa kane, ngam kwah ba phin shu pule. Nga pyrkhat ïa ka jingngeit ka jong u Petros ïa u Jisu Khrist ban siew pisa ïa ka ban khrong khajna. Ruh nga i ba u Petros um don pisa. Kata ka dei kaba nga ïohi, nga ïohi kata. Ba u Petros nga i naduh ba u bud ïa u Jisu um da khuslai shuh wat ïa ka pisa tyngka. Namar ynda khrong khajna u Jisu u ba khwai da ka dohkha. Phi, hangne phi ïohi ba ki synran ki dei kiba ngeit lut ha u Kynrad. Ngeit kumno, ka mut pisa ruh ym shane ai. Teng teng ka i kumba ka long extreme re em, u Jisu u kwah ban hikai khnang ba lada ngi donkam hi, u don u Kynrad uba ngi lah ngeit, uba lah ban leh kiei kiei. Phi i hangne ka jingngeit jong u Petros. Ngam tharai mynta ba ngin mih ki briew, wat ma nga uba kren nangne ruh ka la shitom ba ngin ngeit ïa u Jisu ha kane ka rukom. Ba un phah khwai ka dohkha na shawa ban ong ban ngat kaba nyngkong ban plied ban ïoh pisa 100 tyngka. Ngan ïathuh ïa phi kam dei kaba suk. Ka jingngeit ïa kaba kum kata kam don jingïadei shuh bad kane ka pateng ka jingngeit. Hynrei phi ïohi ba kane ka jinghikai hangne ka wanrah ïa kawei ka jingshisha. Number one, u Petros um dei ba don pisa, naduh ba u bud u Jisu shaniah beit ïa u Trai. Kaba ar, ïa ka pisa u Jisu u phah da ka jingngeit ïa u Petros ban khwai ka dohkha. Bad phi ïohi ka jingngeit kaba shisha shidur ka jong u Petros ba u leit. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba u synran u dei ba don jingngeit. Phi pule shithi kaba 2 Korinth lynnong ba 4, dkhot ba 16, 17, 18. Phin sngewthuh ba u Paul u hikai ba u bahok u im da ka jingngeit. Phi pule katu ka dkhot u ong kumno, u ong namar kata ngim man thait shuh. La ka long ba u briew ba habar u la nang jot nang jot, man u briew ba hapoh u la nang shait da la ka sngi. Namar ki jingjynjar ba sting kiba tang shibit ki pynlong ka jingkhia ka burom kaba palat eh sha kiba bymjukut. Naba ngim khmih shuh ïa kiei kiei kiba ïohi, hynrei ïa kiei kiei kiba bym ïohi. Namar kiei kiei kiba ïohi ka long tang shibit, hynrei kiei kiei kiba bym ïohi ka long sha kiba bymjukut. Phin da pule lut ïa ka jingmut jong katu ka lynnong, kaba mut ba u synran um peit shuh ïa kiei kiei, um ïohi shuh ïa kiei kiei, u ngeit beit ïa u Jisu Khrist. Ka jingim jong ka jingngeit ka dei ka jingim ka jong u synran. U im da ka jingngeit. Phi, kum ki synran ngi hap ban im da ka jingngeit. Ka jingngeit ka dei kaba ha khmat. Wat ngan ym kren jingngeit hangne. Hynrei nga shu pyni ba u synran u dei uba don ka jingngeit ïa la u jong u Kynrad. Kaba lai ngin ïa peit ïa kane ka por. Nga ïohi ïa kane kawei ba mynne nga la kren khyndiat. Hynrei kane kawei kaba nga ïohi ba u synran u dei ba don ka jingshlur. Ka jingshlur ka dei kawei na ki jinglong kaba don ha u synran. Nga lap ïa kane na ka Baibl. Tang ngin ïa pule ïa kane. na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 13. Ka ong ïa kine ki ktien: Te haba ki la khmih thuh ïa kata ka jingshlur ka jong u Petros bad u Ïoannis, bad ki la sngewthuh ruh ba ki long ki briew kiba khlem jinghikai bad kiba bieit, ki la ïasngew phylla, hynrei ki la ithuh ïa ki ba ki la ju don lem bad u Jisu. Nga ïohi ïa kane fit ba ka jingshlur ka dei ka, ngan ong kumno, ka jinglong kaba u synran u dei ban ïoh ha ka jingim. Ki rangbah lyngdoh, ki nongsynshar, ki riewstad ha katu ka por kiba bishar ïa ki jong Paul, ïa ki jong Petros, kiba bishar ïa u Ïoannis. Hadien ba ki ïohi ba utu u khynnah uba, ma utu u briew ba dkoh khmat ka temple ba u khiah, ka don ka jingkhih win, ring ïa ki sha ka dorbar shnong, bishar ïa ki da ka court, la pynïeng ïa ki ha khmat jong kito ki riewkhraw. Ki ïalap beit ïa u Jisu kine ki briew. Bad phi pule na ka Baibl ka ong, haba ki la khmih thuh, ka mut ki la peit bha ïa ka rukom kren ka jong Petros, ïa ka rukom kren ka jong Ïoannis. Ma kine ki briew ki i kumba kim tieng ïa kaei kaei ruh. Ka Baibl ka ong haba ki la khmih thuh ïa ka jingshlur jong Petros bad Ïoannis, ki sngewthuh ba kine ki briew ki dei kiba don bad u Jisu Khrist. Ka jingshlur ka mih na ka jingdon lang bad u Jisu. Ha kiwei ki ktien, ka jingshlur ka mih na ka jingïajan bad u Blei. U briew uba shakri Blei, uba da mut shisha ban shakri, um dei ban duh ïa kane ka jinglong, bad kata ka dei ka jingshlur. Ka jingshlur ka dei kaba pynitynnad ha ka hima ka jong u Blei. Sngewsih ban ong, ha ka ri ka jong ngi kham bun hi, ngi dei ki briew ki bym nud ïa kaban leh ei ei na ka bynta u Trai. Ngi pyrkhat ïa ki briew, ngi sheptieng ïa shibun kiei kiei. Ngi tieng pynban ïa ki briew. Ngim don jingshlur ïa kaei kaei kaba dei. Ngi i kumba ngi shlur pynban ïa kaban leh ïa kaba sniew. Katba ïa kaei kaei kaba dei na ka bynta u Jisu Khrist ngi bun kiba tieng. Nga ju ong ïa kane ha ka por kaba nga, ma nga ïathuh hangne kumba nga long. Ha ka por kaba ngam pat kylla kaba mut, ngi don shibun bah ki paralok kiba ngi ïa im kane ka jingim pyrthei. Nga ïohi ïa lade ruh kajuh hi, nga ïohi ki paralok ruh kajuh hi. Haba ngi ïaid ban leh ïa kiei kiei kiba ym dei, ka jingshlur ka don. Ngim tieng ruh ban ïa pynher ïa ka kali haduh ban ïap ruh. Ngim tieng ruh ïa kaban mo shiteng miet shiteng ïew. Ym tieng ruh ïa uta u police ne uta u CRP ba ong ki briew. Ym tieng ruh ïa uta u rangbah dong ne u rangbah shnong. Ym tieng ruh ïano ïano. Kata ka don bad ki briew. Ma haduh mynta ruh phi ïohi ki police department ka tha khlieh namar ki don ki briew bym tieng. Ki leh. Te ha kito ki por nga ïohi ba ngi ruh ngim tieng. Hadien ba nga kylla kaba mut, shem shisha ïa u Jisu pynïaid ïa nga. Nga bud ïa u Trai katba lah, ïeit shisha ïa u. Nga don ka jingshitrhem. Pyrshang ban ïaid da ka jingngeit. Nga don ka jingthrang ba ngan leh ei ei na ka bynta u Trai. Nga ainguh ïa u Blei ba u Blei u thep ïa kane ka dohnud. Ngam da sheptieng eh ïa kane. Nga don ka jingshlur kaba u Blei u buh ha ka dohnud. Ka jingshlur phi ka dei ka gift ïa u briew. U lait shibun ïa kiei kiei ïa u don ka jingshlur. Hynrei kaei kaba nga mut ban wanrah hangne ka dei, nga ïohi ki paralok jong nga ki bym tieng ïa kaei kaei ruh, ki bym tieng ïa ki kmie ki kpa, ki bym tieng ïa ki kñi, ki bym tieng ïa ki nongïalam niam, ki bym tieng ïano ïano. Haba ki leh ïa kiei kiei ki bym dei. Marsien kylla kaba mut hadien ba ki la sdang shakri ïa U Blei. Nga i ka sdang mih pynban ka jingsheptieng kmie, jingsheptieng kpa. Ka mih pynban ka jingsheptieng ïa u kmen, ïa u para, ïa u kñi, ïa u tymmen aïu, ïa u ei u ei. Bad nga shait pyrkhat ïa lade, to kane ka dei kaba kumno? Mynshuwa na ka bynta u Soitan ngim tieng ïa kiei kiei. Mynta pat ynda ngi la tip ïa u Jisu Khrist, ngi la bud ïa u, mih sa ka jingtieng ïano ïano. Haduh mynta nga i ki bun ma ki briew ba long kumta. Te sa pynshong niam ma phi kiba sngap. Phin tieng ïano haba phi bud kat ïa u Trai? Na kata ka daw ka jingshlur ka dei kawei na ki jingai jong U Blei. Kaba kordor, U Blei un ym pyndonkam ïano ïano uba sheptieng. Phi tip ba ha ka Baibl U Blei u jied ïa ki briew ba shlur. U jied ïa u Noah uba nud ban ïeng. U jied ïa u Abraham, ki briew ba ïeng shisha. Ba jingmut u Abraham dei ba rit. Abraham u don la ka battalion, da u Lot u shah kidnap ha u syiem, mo, u Kedorlaomer. Abraham u leit jop thma, u shim biang u Lot. I u dei briew u khraw u Abraham. Joshua ba shlur. Moses lei lei dei ba shlur. David dei ba shlur, Gideon dei ba shlur. Baroh ki briew ka Baibl ba shlur, ka Esther dei ba shlur. Deborah dei ba shlur. Apostol Paul ba shlur, Petros ba shlur. Ba shlur na ki ba shlur tam dei u Jisu Khrist u bym tieng ïa ki jingïap. Ïeng marwei ha diengphna, um tieng ïano ïano. Jop ïa ka pyrthei, ka hima Rom, jop la ïa kiei kiei baroh. Jingshlur ka dei ban don ha ki briew kiba shakri ïa u Trai. Bad u synran, nga ong ma nga nangne, dei ba don ka jingshlur. Lada phim don ka jingshlur, lah ban ong noh, ka dang donkam hi ba phin kylla kaba mut. Ban ïaid shipor bad u Trai ban wad, ban pynkhuid ïa kito ki jingwit ïa ka jingim jong phi, ba phin lah ban shlur. Haduh ba ki briew kin khmih thuh ïa phi, kin ïohi ba phi don ka jingshlur. Bad ba kin tip ba kane ka jingshlur kam dei ka jingsatar ba kynja briew. Kane ka jingshlur ka mih tang namar ba ngi don marjan hajan, ha syndah jong u Kynrad uba ngi la bud. Nga ngeit kane kan ïarap. Khatduh eh ngan pyni ïa phi. Kane kaba nga kren khatduh hangne ka dei kaba kham pher. Bad ngan pule ïa phi na ka Baibl, Mathaios, ka lynnong kaba 10. Ngan pule dkhot ba 24, 25, to ong kine ki ktien. U synran um long halor u nonghikai, lymne u shakri halor u kynrad jong u. La biang ïa u synran ba un long kum u nonghikai jong u, ïa u shakri ruh kum u kynrad jong u. Lada ki la khot Belsebul ïa u trai ïing, kaba katno tam kin ïa khot syn ïa kita kiba na ka ïing jong u. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ai phi kawei ka nongrim, ba u synran u dei uba don ka jingïasyriem ïa la u jong u Kynrad uba u bud. Lada ka jingïaid jong phi kam ïasyriem ïa u Jisu Khrist, kam da don jingmut eh ha kane ka jingim. U synran um long halor u nonghikai, lymne u shakri halor u kynrad jong u. U ong kumne pat, la biang ïa u synran ba un long kum u nonghikai jong u. Phin kham shai ynda nga pule kane na u Lukas ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 40. Phin da pule kane na u Lukas ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 40. Phin ïohi ïa kane ka jingshisha. Peit ngan pule, u Jisu u kren kawei ka dkhot. U ong, ka lynnong kaba 6, Lukas dkhot ba 40. U synran um long halor u nonghikai jong u. Hynrei ynda la hikai bha ïa u, un long kum u nonghikai jong u. Ong, nga sngewtynnat ïa kata. Ka por jong nga kam shah shuh, ngan kren la jan dap 30 minit. Hynrei ngan shu pyni ïa phi shi kyntien. Lada ngi dei ki synran, ngi dei ban ïasyriem ïa u Kynrad uba ngi bud. Kane ka ktien kaba nga pule hangne ka dei kaba jylliew u Jisu Khrist. U ong lada la hikai bha ïa u synran, un long kum u nonghikai. Nga kwah ba ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei kan ïasyriem ïa U Trai. Lada ngi don bad U Trai man la ka sngi ha ka jingduwai, ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi shong ngi meditate, ngi leit sha ki Bible study, ngi shong ngi sngap ka ktien ka jong U Blei, phi tip kata ka dei kaba ngi bud ïa U Trai. Bad kata ka pynlong ngi ban pynkylla dur ïa ka rukom pyrkhat, ïa ka rukom kren, ïa ka rukom im. Ngin ïasyriem ïa U Kynrad. Nga sngew ban ong ka long kaei kaei kaba eh ïa ngi ba lada ngi ong ngi dei ki nongbud jong U Jisu, katba ngi khlem don jingïasyriem ïa i balang jong U Kynrad, ka pyni pynban ïa ka dur kaba sniew sha ka pyrthei. Tang ngin don ka jingïasyriem ïa U Kynrad uba ngi la bud da ka dohnud baroh. Te tang ngin ïa leit lang, ngin ïa ainguh ïa U Trai, ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por da ka dohnud baroh nga wan ïa kaban ainguh ïa me ko Trai, ba me hikai ïa ngi ïa kane ka jingshisha. Ngin don ko Trai, A Blei ba ïeit, ka jingshitrhem, ka jingngeit. Ngin don ka jingshlur. Ngin don ko Trai, A Blei, ka jingïasyriem bad me ko Trai, haba ngi bud ïa me. A Blei, nga da duwai ba men kyrkhu ïa kine ki briew kiba ïohsngew, ba kane ka jinghikai kan pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi, ba ngin kot na ka jinglong bangeit, ba ngin kiew sha ka kyrdan jong u synran, ba ngin ym shu kylla long tang kiba ngeit malu mala. Ngi ai lut sha me ka burom, kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei.